Ha kane ka por mynta nga kwah ban ïakren bad phi ki kmie ki kpa kiba la don ki jong ki khun ki kti ki jong phi. Bad ki ong ba ha kine ki sngi ki por kiba mynta ba ki khun kim sngap shuh ïa ki, kim kohnguh shuh ïa ki, lane ki shem jingjynjar ban pynïaid ïa ki khun ki kti ki jong ki. Nga kwah ban kren ïa phi ki kmie ki kpa ha kane ka por ba kata ka long. Balei ka long kumta, balei ka jia kumta? Phi hap ban sngewthuh ïa kane kawei, wat nym ngeit ïa kaei ba ka pyrthei ka ong. Namar ka pyrthei ka ong ba ka pyrthei ka la kylla. Ki briew jong ka pyrthei ki ong ba ka pyrthei kam long shuh kum mynshuwa. Ha ka por mynshuwa da shoh da dat ïa ki khun ruh ka biang. Hynrei mynta da ngi leh kumta, ki khun kin sa kylla sniew, ki khun kin sa kylla jot. Te nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, lada phi ïaid da kata ka jingong jong ka pyrthei mynta, ba lada phi sneng ïa ki khun, lada phi pynbeit ïa ki khun, lada dei ban sympat ïa ki ruh phim sympat shuh, phi ïaid katkum kata ka jingbatai jong ka pyrthei, te kaba mut la thikna beit ba ki khun jong phi kin jot. Te dei nangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, wat ju ai mon than ïa ki khun ki jong phi. Ïa kaei kaba ki ki ong, ïa kaei kaei kaba ki ki kwah, phi hap ban da puson shuwa, phi hap ban da shong ban pyrkhat shuwa, la kata kaba ki ong ka dei ne kam dei, la kata kaba ki kren ka ïahap ne kam ïahap, lane kaei kaba ki ki pan ka dei shisha ne em ban ai ïa ki. Nga kynmaw ka don kawei ka jingjia ha kine ki snem kiba la dep, ba ha skul, la ong ba ka don kata ka jingjia ba shoh uta u nonghikai ïa uta u khyllung. Ba uta u khyllung, ym dei u khyllung, la dei u khynnah, u leit ïathuh sha ïing. Bad haba poi sha ïing, kita ki kmie ki kpa ki bitar ïa ita i nonghikai, bad ym dei tang kata, ki ai wat sa ki seng bhalang ruh ban pynshitom ïa ita i nonghikai. Ka jingkylli ka long, mano ba bakla? Phi tharai tang ba la ong i khun jong phi baroh ka dei lut? Nga kynmaw ha ka por ka jong ngi, ki kmie ki kpa ki jong ngi kim ju ai mon than ïa ngi. Ba lada dei ha skul ruh ki ai bor ïa ki nonghikai ban shoh ban sympat ïa ngi. Ba dei hangta ha ïing ruh ngim ïoh lad, ha skul ruh ngim ïoh lad. Te dei hangta ba ka jingim jong ngi ka beit, ka jingim ka jong ngi ka biang. Kam mut ba ïoh mon kan biang lane ba ngi shah strict kan jot. Hynrei nga i ba ha ka por ka jong ngi haduh mynta nga i ba bun hi, nga i namar ba ngi ïaid ha kata ka rukom im, kata ka rukom shah sneng, ka rukom shah pynbeit, nga i ba bun hi ngi biang. Hynrei kane ka pateng kaba ngi im mynta, i kumba ym dei shuh ba ki khun kin shah pynïaid ha ki kmie ki kpa. Hynrei i kumba ki kmie ki kpa ki shah pynïaid ha ki khun. Bad ka kylla khongpong kumta kein. Ba ka ong ka pyrthei ka la kha khongpong, ym dei ba kylla khongpong ka pyrthei, dei ma phi ba pynkylla khongpong ïa ka pyrthei. Dei ka pyrthei kaba pynkylla khongpong da lade ïa lade. Ka Baibl kam ju ai lad ba ki kmie ki kpa kin shah synshar ha ki khun. Hynrei ki dei ki kmie ki kpa ban synshar la ki jong ki khun ki kti ki jong ki. Te dei hangta haba ki khun ki wan ban complain, phi hap ban da sngap thuh shuwa. La kata ka complain ka jong ki ka dei kaba shongnia ne kam dei kaba shongnia. Ïoh ba dei u khun jong phi ne u bakla. Ïoh ba katu ka khun ka jong phi ne ka don jingduna. Te dei hangta wat nym kynnoh ïa kiwei ba ki ki sniew, wat nym leit byrngem byrthen ïa kita kiwei ba ki ki sniew, hynrei peit shuwa ïoh ba u dei u khun jong phi ne uba sniew. Dei hangta kwah ban ong ïa phi, wat sngap than ban ong ki khun ka skul kam long, ne kita ki nonghikai kim long, lane kumta ter ter ha ki jingpule ka jong ki, lada ka dei ha ka jingshakri Blei ruh ban ong ba kita ki nonghikai kim nang, lane kim long, nga te ba biang. Bad phi ong, oh, da long kumta te khun shift noh sha kawei ka skul. Da ka long kumta ruh shift noh sha kawei ka balang ba kim nang ban hikai kumta. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ba kita kiba thut ïa kiwei em, kim dei eh ba kiwei ki thut. Hynrei dei uta u khun lane kata ka khun ka jong phi kaba thut. Te dei hangta lada phi sngap than ïa ka sur ka jong ki, lada phi sngap than ïa ka jingong ka jong ki, ïa ka jingkren ka jong ki, phi ai mon ïa u khun jong phi ne phi ai mon ïa kata ka khun ka jong phi. Bad lada kiei kiei ki pan, lada kiei kiei kiba ki kwah phi ai beit. Dei hangta kan sa wanrah ka jingjot ïa ki hi. Ka Baibl ka ong lada dei ban sneng ïa ki khun sneng, lada dei ban sympat sympat. Namar if you spare the rod, you spoil the child, ong ka ktien ka jong U Blei. Lada phi tyngkai lane lada phi sngew bynnud ban sympat ïa ki khun, kan sa pynjot ïa ki khun jong phi hi. Lada dei ka por ban sympat, hap sympat, namar ka ktien ka jong U Blei ka ong hap sympat. U Blei ruh haba u ïeit, u sneng, u sympat ïa kita kiba u ïeit. Bad lada phi ïeit shisha ïa ki khun ki jong phi, phi hap ban sympat ïa ki lada dang dei ka rta ban sympat. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta lada ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei ki don shibun. Ha ka ktien ka jong U Blei ba ki ai mon ïa la ka jong ki khun ki jong ki. Lada ngi peit ïa ka Rebeka, ka Rebeka ka ai mon ïa la u jong u khun jong ka, ïa u Jakob. Haduh ban da shukor wat ïa u kpa ruh ka ïa don bynta lang ban ai mon ïa la u jong u khun jong ka. Ngi peit ïa ka jingim ka jong u Jakob, hadien jong ka jingshukor ka jong u ka wan shisha ka jingeh, ka jingïaleh ha ka jingim ka jong u. Bad ma u ruh u shah shukor arsien syndon. Bad dei tang nga kwah ban ong ïa phi, u la shah beh ha u hynmen jong u, ka jingim ka jong u ka kordit, ka jingim shu ïa ka im tang ha ka jingsyier. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, ïa kaba dei ban kren hap kren, ïa kaba dei ban ong hap ong, ïa kaba dei ban sympat hap sympat. Lymda kumta lada phi long eh kum ka Rebeka, phin ïohi ba u khun jong phi kum u Jakob un jot noh. Te dei tang lada phi peit ruh ïa ka jingim ka jong ki khun ki jong u Eli, u Eli u ai mon ïa ka jong ki khun ki jong u. Ïa u Hofni bad u Phinehas ki don ha ka temple. U Eli u ai mon ïa ki. U ki dih ïa ka kiad, ki ïaleh awria bad kita ki kynthei kiba ap jingkhang, ki ïa bam ïa kita ki doh ki bym dei ban bam kum kita ki lyngdoh. U lyngdoh u dei ban bam da kita ki jingbam ïa kaba U Blei u la ong, u la hukum ïa ki ba kin bam, hynrei kine ki leh la ka leh, ki bam la ka bam, u Eli um jong ei. Bad dei tang ba u Hofni bad u Phinehas ki ïap. Namar balei? Ba la ai mon than da u kpa jong ki u Eli. Bad dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada dei ban sympat hap sympat, lada ban shoh hap shoh, lada ban peit hap peit, hap kren hap kren. Bad dei tang nga kwah ban ong ïa phi, wat nym ai mon than ïa ki khun ki jong phi. Mynta u khun jong phi u pan, ai ïa ka bike, ai ïa ka scooter, phi ai. Shu buh lada um pat dei ka rta ba un ïoh, phi ai, phi ai ïa ka ding ha ka kti ka jong u. Ba kane ka ding kan sa pynïap ïa u. Bad dei tang lada ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei ngi sngewthuh hangne, haba nga kynmaw lei ïa u Abraham. U Abraham haba u leit ban kñia la u jong u khun jong u, u khlem ai kata ka tari bad ka ding ha ka kti ka jong u Isak. Ïoh ba u ing noh. Namar u dang dei tang u khynnah, u phah rah ïa u tang ïa kata ka ding. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada ngi pule na Genesis lynnong ba 22, kane ka dkhot kaba 6 ka ong, ynda kumta u Abraham u la shim ïa kata ka dieng ka jingainguh thang ba u la buh halor u Isak u khun jong u, hynrei ïa ka ding bad ïa ka tari u la shim ha la ka kti. Kumta ki la leit baroh arngut ryngkat. Ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne ba U Blei, ka kren shai ka ktien ka jong U Blei ba u Abraham um shym la ai ïa kata ka tari bad ïa ka ding ha une u khun. Namar ka tari ka lah ban dung ïa u, ka ding ka lah ban thang ïa u. Namar um pat nang ban bat ïa ka tari, ba um pat nang ban rah ïa kata ka ding. Te dei tang lada ki khun jong phi kim pat lah ban shim ïa ka tari, lada kim pat long ban rah ïa ka ding, peit ïoh ba ka tari ka pynmynsaw kylla ïa ki khun jong phi, peit ïoh ba kata ka ding kan thang kylla ïa ki. Ki bike, ki scooty, kiei kiei ki kali, lada kam pat dei ban ai ïa ki, wat nym ai. Lada dei ka pisa lane kano kano ruh, nga kwah ban ong ïa phi, wat nym ai mon than ïa ki khun, haba ki pan phin shu ai la ka ai. Phin sa buh jingeh da lade lade. Phin peit ïa ka Herodia. Ka Herodia ka don ïa ka khun ka jong ka, bad haba ka la shad ha khmat jong u Herod, u Herod u ong phi kwah ïa u, bad ka Herodia ka ong pan ïa ka khlieh ka jong u Ïoannis. Bad haduh ba ka ai mon duh katta katta, ba ka la shad ha khmat jong u syiem, bad kumta ruh ka la long ka nongpynïap briew. Ba dei lyngba jong ka ba la khra ïa ka khlieh ka jong u Ïoannis u nongpynbaptis. Ba dei tang nga kwah ban ong ïa phi, lada phi ai mon than ïa ki khun ki jong phi, ki lah ban long ki nongpynïap briew ruh. Ym dei tang ki nongpynïap briew, ki pynïap ïa lade ruh. Ba dei tang kin pynïap ïa phi, ba phin long ka daw jong ka jingtim ïa ki khun ki jong phi. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kum ki kmie ki kpa, phi hap ban control ïa ki khun, phi hap ban pynïaid ïa ki khun ki jong phi, ym dei ba ki khun kin pynïaid ïa phi. Ka pyrthei kam pat kylla, nga ju ong kane ka sngi ka mih kumjuh, bnai mih kumjuh. Te dei tang ka pyrthei ka dei ban ïaid kumjuh. Te dei tang wat ju ai ba ki khun kin pynïaid ïa phi, dei ma phi ban pynïaid ïa ki khun. Te dei tang lada ki khun ki ong ba nga donkam ïa kata, nga hap leit hangta, ngam mon ïa kata ka skul, ngam mon ïa kata ka college, nga dei ban leh hangta, wat ju ai mon ïa phi, peit shuwa kano kaba dei, kano kaba lait. Ngam ong ba ym dei ban shu kyntait beit ïa ka jingong ka jong ki, hynrei peit shuwa kano kaba dei bad kano kaba lait. Da leh examine shuwa da lade, ne da leh research shuwa da lade, kano kaba dei bad kano kaba lait. Phi sngewthuh ka long kaba dei, leh ïa kata, wat nym sngap than. Lada ki khun ki dang rit, lada ki khun kim pat biang ka rta ban pyrkhat, nga kwah ban ong ïa phi, wat ai ïa kata ka mon ba ki kin rai hi. Te dei tang ïa ka jaiñ ba kin phong ruh phong beit, wat nym ong kano kano, ym dei sympat. Nga kwah ban ong ïa phi, phim dei ban ai mon ïa ki khun ki jong phi. Te dei tang nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi kaba mynta, nga ngeit U Trai un ai bor ïa phi. Ba nga ngeit un leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Bad nga ngeit ba U Trai hi un ai bor ïa phi kum ki kmie ki kpa. Balei ka jot ka imlang ka sahlang ka jong ngi haduh kane kane. Balei ba ka imlang ka sahlang ka jong ngi ka poi haduh kane ka kyrdan, ka daw ka long ba ïoh ba ngi la ai mon than ïa ki khun. Ne ba ngi la ïaid da kata ka sur jong ka pyrthei ban ong ba ngim long shuh ban sneng ïa ki khun. Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Duwai ruh namar ki khun jong phi, buh kti ïa ki khun ki jong phi, ïam bad lynñiar namar ki khun ki jong phi ha ki jingduwai. Ym dei ba phin ïam ynda ki la dakaid, hynrei ïam naduh ba ki dang biang, khnang ba U Trai un ïoh ïa ki naduh ba ki dang rit. Te ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta ba U Trai un ai bor ïa phi. Lehse don napdeng jong phi ki khun mynta ki la sait lah bha ïa phi, ki ong ngan ïaid la ka jong ka mon, ngan ïaid la ka jong ka lynti. Lada phi la sneng, phi la pyni ïa ki, lada kim treh, shu duwai noh, nga ngeit ba U Trai un pynkylla. Te dei nangta kaei ba phi dang don ha ka kti ka jong phi, kaei ba phi dang lah pynbeit, pynbeit. Ba lada ym lah pynbeit shuh, aiti noh ha ka kti ka jong U Blei. Hynrei nga ngeit ha kane ka por mynta, haba ngi duwai ngi ngeit ngin ïohi ïa ka kambah ka jong U Blei ha ki khun ki kti bad ka ïing ka sem ka jong phi. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me ko Pa, namar me dei U Blei ko Trai, uba long U Kpa jong ngi uba ha bneng. Ka ktien ka jong me ka ong, ïa kaba me ïeit ko Trai, me sneng bad sympat, bad Trai kum ki kmie ki kpa ruh ka dei ïa ngi ban sneng bad ban sympat haba ngi ïeit ïa la jong ki khun ki jong ngi. Men ai bor ïa kine ki kmie ki kpa ko Trai, ym dei shuh ba ki khun kin pynïaid ïa ki, hynrei ma ki kin pynïaid ïa la jong ki khun ki jong ki haba dang biang ka por, A Blei. Bad Trai nga da duwai, ba nga da ngeit ko Trai, hooid shisha ka pyrthei kam pat kylla, ka long beit kumjuh, A Blei, dei u briew ba sngewthuh bakla ba ong ba kane ka pyrthei ka la kylla. Nga da duwai, nga da kyrkhu, A Blei. Haleluya, na ka bynta kine ki kmie ki kpa, men ai jingstad ïa ki, bad khamtam eh men ai ïa ki ka ktien ka jong me, ba kin nang lah ban bsa ïa ki khun ki kti ki jong ki, A Blei. Ban bsa da ka ktien, ym dei tang ka bam ka dih, hynrei ban bsa da ka ktien. Ai ba kine ki kmie ki kpa Trai kin long kiba dap nyngkong shuwa ïa lade da ka ktien ka jong me, kiba dap ko Trai da ka jingsngewthuh Trai, kiba dap da U Mynsiem Bakhuid, A Blei. Khnang ba da kata kaba ki ïoh ki lah ban ai bynta lang ha ki khun ki kti ki jong phi. Ym dei eh tang kata ka ïing ka sem, ka spah ka phew ban ai bynta, hynrei khamtam eh ba kin ai bynta ïa me U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong ki, A Blei. Nga sngewnguh Trai kiei kiei baroh kaba me la pynsngew ha kane ka sngi ko Trai, ba nga da duwai, nga da kyrkhu ki ïing ruh ko Trai, don napdeng jong ki kiba huri hura, ki khun kim ïasngap shuh, ki khun ki la kwah ban ïaid la ka jong ka lynti. Trai nga ngeit ko Kynrad ïa kaba me ko Trai me pynbeit Trai, lada ki kwah ban long khun sawdong ria ruh ai ba kin leit, hynrei Trai kum u khun sawdong ria ruh kin wan phai pat sha la ka jong ka ïing. Nga ngeit kan long kumta, don ki khun jong phi ki long khun sawdong awria, nga duwai ha kane ka sngi mynta kin wan phai noh kumba u khun sawdong awria u la wan phai sha la u kpa. Ba nga da ngeit ko Kynrad Trai me ktah, me pynkynduh ïa ka dohnud jong kine ki khun, ba Trai kin don ko Kynrad ïa ka jingsngewthuh. Ka ktien ka jong me ka ong, phi ki khun to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai, namar kane kein ka long kaba dei kein. Haleluya. Ba nga da duwai men kyrkhu ïa kine ki khun ruh Trai ba kin sngewthuh ïa kane, ba kin kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai. Nga da duwai, nga da kyrkhu, A Blei, ïa kane ka jingkren Trai, ïa kine ki kmie ki kpa, ïa kine ki khun ki kti baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen bad amen. Amen. Ngeit Trai un kyrkhu ïa phi, un nang ai bor ïa phi, un nang pynshlur ïa phi, ba U Trai hi un nang ai jingstad ïa phi kum kmie ki kpa, ïa kaba phin nang lah ban pynïaid ïa ki khun ki kti ki jong phi, bad ïa kaba phin nang lah ban bsa ban pynjah ïa ki ha ka lynti ka jong U Trai bad ka ktien ka jong u. U Blei un nang kyrkhu ïa phi, ba nga ngeit lada don ki khun jong phi kiba dang ïaid bad kane ka pyrthei, duwai ïam ha khmat jong U Blei, phin ïohi ïa ka kambah ka jong U Trai ha ka jingim jong ki. Lem bad ki jingduwai ki jong phi ngin ïohi ïa ka kambah ka jong U Blei. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh, lada phi nang don ki mat jingduwai, phi lah ban phone ïa ngi, ngin ïoh ban duwai na ka bynta jong phi. Phi pang, phi shitom, phi don kano kano ka jingeh, phi lah ban phone ïa ngi, ngin ïoh ban ïa duwai na ka bynta jong phi. Phi lah ban wan sha kane ka jaka, ngi don hangne naduh sngi Ba Ar haduh sngi Saitjaiñ jong ka taïew, ngi don hangne ban duwai, ban shakri ïa phi lem bad ka jingduwai, bad ban shakri ïa phi lem bad ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat. Amen.